chính em tăng sĩ bò ba lấy kênh hấp khía ca linh cột ya ki an la bo u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em ca chân cha Ka Sarkar Jala kala pelut kai daki 10,000 crore lengba katanan Meghalaya Urban Development Authority bansna ya ki jakat nyut ha jala bat banthit ya ki kor ki bor na ka banta ban pen kelas bo ya ki nyut henry hadu menta ke klaim penteri kam setia kat kum ka kai pot jong controller an auditor general of India ka yathu ba ka Sarkar Jala kala penteri ya ka project ba saw pon saw phra klur bansna ya ka jakat nyut ha nongpo henry ka shusa khongren klaim penteri kam hadu menta ya kani ke projek lamang tengka nadu usnam arjar khandai na ka Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission hapo ka Urban Infrastructure Development Scheme for Small and Medium Town bat la penteri da ka MS Marbanyang Enterprise kentup ka jingshna ya ka ying lai pen ripu lai klur bat banthit arusan teli ki thermal design power bat ki wei ki kor ki bor ban science bo ya ki nyut da 0.0 prapu arklur kat kum ka kai pot jong ka CAG layathu ka muda kampat IT ya katai ka cakat nyut sha kanong po taun committee hadu menta bat secretary ka muda ul aidaw namar ka klam covid kim shem lala ban IT sha ka taun committee kat ba ka kai pot ka yathu ka jingtei kadang sa khongreng kat ba ka pisa la depsiu nadu usnam arajar khat new kata laisnem shwa banwan ka khlam covid habaphai halor ka jing penteri kam ya ka jakat nyut ka tura municipality board ka kaipot jong ka CAG ka yathu ka sarkar ka lapulut kai stan pon khan ru klur ya ka tei ka jakat nyut hanong ba tura west karo hills kelem penteri kampura hadu menta ya kani ka pisa lamang ha usnam arajar khandai na ka skim JNJRUN hapo ka UI DSSTM bat la ya angot ki kontraktor URP Marak bat ka SCH Momin ban penteri bat banthit ye kitiar badon kam kentup san peuteli ki TDP hanrei om syem lala ban penteri kam hadu menta katba halor ka Martin ka kaipot ka yathu ka sarkar ka pelut kai khat henriu pon lai phewar klur banthit ye ki kor ki bor ban science bo ye ki nyut ha Martin hanrei kam syem lala ban penteri kam hadin bala IT Shaka Shalong Municipal Board hadu menta la penteri kam tang lai peuteli ki TDP na ki chispa new peuteli ki TDP ha jakat nyut ha Martin Maulai Shalong ka kaipot ka yathu ba ka sarkar kalashu pelut kai ya ka pisa daki klur namar kam shemlala ban penteri kam bat ki machine bat hit kila sarang bat sniu kani ka wanra ka jingdu nong ya ki pat ba ka jela